Kani kadai ke Pila benong bagadai ka pisah. Balai namar ba la prin ya ka bat ba ngitip ru ya kane ka pisah bagadai ka dor katno. Kadai ka dor ar hajar. Henry ha ka jing shisha kani kadai ka kot sada. Dan yo ne ka kot sada kane. Henry namar ba la prin ya ka bat ba la tho ru hang ni ar not. Tending kata kani kadai kabodan dor pha. Ar hajar tengka. Te kumno ngitip baka dondor namar baki don kini ki number hang ni ar not. Ar not kamut ar hajar. Tending tang kwa ban ai kani kanuk sa kani kasngi ka daw kalong. Sibu kani kot sada kadai tang ka kot sada. Lam don jing print hang ni kan dondor kani ka kot. Kanum dondor. Kidon ki kot hiru kwa apni hang ni kani ru kadai ka kot. Kani kadai ka kot spol tengka. Pina spol tengka namar ba kuno ngitip baga dai spol tengka ka daw kalong baga don iway not. Tadai spol tengka. Kani kadai ka kot hi. Tang namar bala print ya ka dondor jongka kadai spol tengka. Dan ka ba kham he ru let's say kani ka pisah kadai ka kot kani ru tang bala print ya ka la print ya ka bala print ya ka ngi thu baga dor jongka hang ni ru la tho iway not kamut shispa tengka. Tilda shimla print ya ka Lam shimla tho ru ikani way not lada kadai tang kot sada ngatrai lada kadon hamadan ru pin bret pinum shim ya ka pinum tam pi ong begade ka kot jot tading ta ngi sngo thu ya kani ka pisa namar bala tho ya ka kum kani kot arajar bala tho ya ka ar not tu shibu lada amdan ni ar nani nakmat shibu dai bitang not nani dadan sway not ru dan jimut itrai Sibu la dam dan new ar dan jingmut ingin pisah. Nganget la da kadai tang not kanum dan jingmut kadai zero value dan ero am la da ki bon ki not kano kanoro kadai be zero value. Henry namar ba udan new ar nakmat. Tadeng ta ba kini ki not na dien ru ki dan jingmut. Takamut la da de iway mut 20 rupees de ar is ar spa de lightly alin lang bon la kala ar hajar dan so iway la kala ar po hajar. Takamut kini kinot ki don jingmut lani ki don dor namar ba don number nakmat. Tadeng tang kwa abon ong ifi kani kasngi ke mamenta. Ladangi ngipet ya lade ngi haban sngo tho bangi ngi long bet kum kani ka kot hi ka bom don number nakmat. Ka badai not lani da bon not ka nonor enringi dehi ki not ka dai ka plain paper tang ba namar bla print ya ka ar not tadi hing tangi ken kordor namar kadon kador ha kene ka ar not kade ar hajar tadi hing tangi hap ban so thu ine ka we ka jing shisha ba ka jing im jongi ubrio ngilong thik mun ka kot sada ka badai not dan ero am dan way not dan spotly ki not ru ladam dan number nakmat ka bamut hi ka dai ka jing im ka bam dan jing mot Henry la dangi bu shisha la bu number way ne la bu ar ne la bu line ne la da udani number nakmat tikinot baro akidan jingmot kalong kum ju ru ya ka jing im jongi la dangim don yu blai ka jing im ga jongi kalong bi not la dam utrahi dan ningkong ha ka jing im ga jongi la dangim bu ningkong i ha ka jing im ga jongi kita ki not la da ki bon kan no ru kanum dan jing mentoy ta kata ka dei ka jing shisha la da utrai dan ha ka jing im ka jongi hi kalong ka jing im ka ba not dan jingmut dan dor dan ero am henry la utrai udan kan ma ba kan ka we bo try upelong ingi ki breu ki ba kor dor kan la utrai udan ka jing im ka jongi kalong ka ba dan jingmut la da utrai udan ka jing im ka jongi shisha ka don ka jingkerku bala daw try dan long be not te kade kata kwa ban ai fi kata ka nuksa ka ne ka sngi u jisu ang kum no ang ba la puli yones ka nong ka ba khatsan kane ka khot ka ba san ukran shai ong ba mangaw long ding so wan ba mapi kitnat utaw ba ne hanga ba manga ha u utaw sei so shibon na ba klem nga phimla le a ru am u jisu kran shai ong manga long ding so wan ba mapi pilong kita kitnat ngide kita kinot la dam dan utaw ding ba kitnat gin sno hai kamu kita nak kim dan jingmot eru namar da dan uding ba u jisu de number
Jisu dei mau uta ubah pedeng jong ka jing im ka jongi lada umdan mau nginom la ban le ka jing im jing kam na be magi de kita ki tenat la ni kita ki not ha ka jing im wong nga long uding so wan pi long ki tenat uta ubay ne hanga ban manga uta sei so shibon lada Jisu udei mau uta uding ba uding so wan habangi sno lada kita ki not ki sno kan mau lada dang bun ta kinot kamut dang bun kita kitenat lada bun kitenat kabamut hi kita kinot kinang bun banang ta kinot kita kitenat ki mi sibun kiso lada don tawi tenat kamut tang mi inot lese na ta itenat ila mi tang kendiat iso lada don arteli kita kitenat ne arteli ta kinot aga jing em jigi ngi kami kambun so lada dang bun kinot ha uta uding kamut ladang bun kita kitenat kabamut hi nang mi sibun kiso tadayeng tang kwa ban ai fikan nusa kamut lada pidon hau Jesus Christ kan mau ya kan hau pisno au wala da pideki not makna pim leri pim dani ram andai namar ba pisno au namar ba pilong hau tadayeng ta ka jing em ka jong pi kan sei so bat kat ba pinang la ban penrit yala di hau try kat ba pinang la ban pen ko ngo yala di hau try kat ba pinang penlong not yala di hagi ki ai baro naka benta utry kumta ka jing em ka jong fi kan nang sei so namar lada pi ngan le hi pi ngan persyang hi pi klem utrai ka biang yanga ka jing em ka jong pi ka long bi tek kum ka tanat ka ba klem sno hau ding ba mdan jing mot phim la hi ru ban mi klem uding ba phinom la hi ru ban sei so klem uding ba tadeng ta ka ban fi ka ka sngi man tau Jisu kren chai ong ini ki kan tien klem nga phim la le ru am marbalai ba pi dei tang ki not mpoi si ru phinom la ban le ru ka jing em ka jong pi kan sa haju shaju ba ka jing em ka jong pi ka bakut hi kan long be not tadeng ta sno hau tra Jisu bu yu nang kong ha ka jing em ka jong pi bat kum ta phinu i ba ka jing em jong pi kan long ka ba sai so kum ju ru ha ka jing a sha ka kam ka jong blai lada phi bu nang kong ban ai yu blai kan mau em la phi ai ka wei na ka shipo ka mut ka ban nang kong na ka ta ka ba phi yo na ka tulop ka jong pi na ka ta ka jing trei ka jong pi ka ta ka ban nang kong phi ai show blai ka mut phi bu nang kong yu blai phi ai ka ta ka ban nang kong show blai ka mut lada phi ai ka ni ka nang kong kini ki not ki bahadian jong pi ki khandai tli ki not namar ka wei na ki shipo ka mut shipo phi yo phi ai no ka wei show trai phi bu nang kong ka ta show trai ka mut kini ki not ba ro ki don jing mut kan namar ba phi la ai nang kong phi bu nang kong yu blai ka mut kita ki khandai ka ba phi don kin don value kin don jing mut lada phi phim ai show blai ka mut ka loi be not shipo tli ki not phi don da ki not phin thiet ayu kan da ki not phin yo ayu ta dein ta ka jing em jong briu ka kerdo bet ka jing em ka jong briu ka shu jinjar bet shu sakut sa haki ram kisha shu sakut sa bet haki jing na ka porsche ka por mlat shu namar ba balai ba pi klemle na ka bantau try nani ya ka ba pi klembu nen kong yu try ka jing em ka jong pi dein ta nga ai men sim ya pi nga ai men sim ya pi nga kan tu ya pi to a ya ka wei na ka shipo sha ka kam ka jong blai bo nen kong yu blai mars nyot tulop bo no sha ka wei ka men kong bo nen kong yu blai kini ki khandai tli ki not ke jong fi ken satrai kam ken satrai kam tadeng tawat ju khap nap ban ai sha ka kam ke jong blai de saitan u pen khap nap u saitan u pen i ya ki jingdon kam u pen i ya kita ki bai ki bai yeng ki bai skul ki bai dawai la ne ki bai ki ba bon kita ki bai lada pi pet no ya kita ki bai kamut kan ni ka pisaro kan ong bai yo pi kanom la ban syong bat pi kan let no na pi tadeng ta pin sakut sa ha ke jing jar ha ka jing em ka jong pi bo neng kong yo blai ya ka jing em ka jong pi ya ka pisa ya ka jing em ka jong pi ke baro bo neng kong yo blai tadeng tawon bo neng kong ru ya ka pisa kan mau ya kata tapi iet ya ka pisa utiet jong ka jing sneu baro kami na ka pisa ta dawat ju iet ya ka pisa iet neng kong yo blai tapi iet yo blai ai neng kong show blai tadeng ta nget ba kata baro ka basa kita ki khandai tli ki not kin sa trai kambat kan long ka jing pahu ya pi ha kata ka jing trai ke jong pi persyang le ya kan ni kam dei ka ktien ka jonga ubriu kam dei ka banga hikai manga hanre ude ublei ba hikai ya kan ni ka principle kane kadai ka rukum ka jong blai kane kadai ka hukum ka jong blai kane kadai ka jing hikai ka jong blai la fi ko ngo ya kane ka ktien ka jong u kadai ka ktien ya ka ba blai kwa ban kar khu ya fi
Kani de ka ktien ka blai kwa ban le ki kamba ga jing em ga jong fi. Ka ngo ya kani. Bo nang kong yo blai. Ha ga jing em ga jong fi, ha ga jing yo jing kat ga jong fi bo nang kong. Pin sai I ba kata ka basa baro kin don kata ken ka dor ba ga jing kar khu ka ban wan lam ha ga jing em ga jong fi. Kita ki not baro ka ba pi don pin sai ki so ba ken mi nang ta. Ngine dua ka ne ka por man ta. Try kar khu ye fi. Wat bo ye ki breu nang kong wat bo ye ki jong ne ka pertain nang kong re bo nang kong yo blai ha ga jing em ga jong fi. Lemda kum ta ga jing em ga jungi ga dei tang ka kot sada suda ka plain paper ka badon ka value belong mit not bom don ni ai. Bu you try. Pediang you Jisu ga jing em ga jong fi. Let's say don pedang fi fi ong klem u Jisu ngabiang. Kambiang ba kambiang. Kong kambiang. Ladam don u Jisu ga jing em ga jong fi fi ni I ha ka ba khat do. Peleng kata ka jing le ka jong fi ka long bet ka ba le no ai. Ha ka ba khat do jong ka jing em ka jong fi kan long ka ba le no ai ba fin sung thu ya ka tam da la dir than. La fila khap rip ya ka khamat ha ka ta ka pot fin sung thu peleng. Ba ka ni ka ba nga khen koridor peleng ka David tang kan not. U David tang u not be tang kita ki not ya ka ba nga la bat bro kata. To bu you Jisu. Bu you namar klem u phimla le ai. Ha ka jing em ka jong fi namar dei ma u nong pen em jong fi. Dei ma u ken u ba le gi kamba aga jing em jong fi ba la fila IT la de ho try fin long ken ta ka breu ne ta u breu u balong u breu u badan dor ba u breu u badan ken ya kata ka jing kar khu ba ban long ru ka daw ka jing kar khu ya ki ba bon. Utran kar khu ya fi ka ni ka por. Utran kar khu ya fi ngasngo ba ha ka ni ka por non si bon na preng jong fi pim pat pediang yu Jisu. Kum nong penem fila sengap ba dia sengap ru ya ka program ya ka jingkran ke jongan na ka por she ka por na ka sengi ta na preng ju fi men shwa film ju pet pi sngo la da pet long pop han reng sngo ba pi ai pet men ta ka daw ka long ba de blai ba ong ye pi pet sengap ya ka ktien ke jong blai bat men ta fila sengap ba dia sengap ba nga sngo ka ni de ka sengi ka ba blai ong khon ba it sakat no pin sengap. Pediang no sendon ya gane ka ktien, pediang no sendon mar gane ka ktien, ngadai mangau bel akran si sien ba pi pediang ina ka ktien, kamut pi pila pediang yang a. Padeng ta pi pediang ya gane ka ktien ka sengi pila pediang ya Jesus Christ. Ba sien ba pila pediang ya Jesus Christ ka jing em ka jong fi kan long ka jing em jo ka jing kar khu. Fin yo adiang ya ka jing kar khu, fin long ka daw ru ka jing kar khu. Mdai tang psiu jing kar khu il di fin rong ka daw jong ka jing kar khu ya ki ba bon ki men siem ki ba kodar. Ublain kar khu fi ka ni ka sengi menta. Pediang no menta ka sengi wat nom pen up shoot yo ba kapor kam don shoot te yo ba kapor kam up ya pi kat bo blay udang khot e fi kat ba udang pen snow udang pen kendo e ka donut jong fi pediang no namar ba yo ba ka kani ka donut jong fi hadien yo ba kwa ban pediang ru kanom la shoot ban pediang kat ba ka donut kadang jam kat ba ka donut kadang ong pediang no wat nom pen ya ka ngin de duai kani ka sengi ka ba mentana ka banta jong fi try ni ka por nga ai ngo ya me ya kani ka por ka ba kodor ya ka ba ngala ban ai yang ni ka ktien ka jong me try ka ba pen kan mau yangi ba ka jing em ka jungi ka dei tang ka kot sada ka jing em ka jungi David tang ki not roi try la da me don ha ka jing em ka jungi try kita ki not baro ki don jing mut na mar me don ha ka jing em ka jungi la da me dei uban ningkong uban don ha kita ki number ha kita ki not try nga ai ngu ya me bangi don ken ya kata ka dor klem me ka jing em jungi ka long bi tang ki not ki nom la ban pen mi ki so kinot kinom la ampen mi ke jingkar khu kinot ki dei kinot mla ban le ai try nga dwai ga ni ka sngi bag di ki khon chame ki pediang me try bag ngi rom ta ka sngi ta kinot aga jing im ka jong ki baro kinda don ya ka dor kin ko try kat ba kinang la ban pen not ya la de kat ba kinang la ban pen thli ya la de kat ta go try ka ban yo pen don kam ka jing im ka jong ki kinda long ki bala kar khu ka jing sup ka jing kemen ka jing bha ka jing snai ka jong me ka nang yai tut ai ni ki khon ba try ka jing im ka jong ki kan long jing kar khu ki khon ki ti ka jong ki kin long jing kar khu bat baro ki badan jing dei bat ki kan long jing kar khu hallelujah nga ai ngo eme ko pa ha ni ki khon jame try ba yo sngo ka tien jame kin pen ko ngo ruat ha ba ai shaka kam ka jome shaka kam ban ya lap ya ka gospel mda dei ban tei kini kita pen yang ini kita en rei kam tam ban yo ban ya lap ya ka gospel ablai nga do ai nga da kar khu ini ki khon jame ha ba ki ai ka we na ki shipo ba ki ai ka jing ai ngo kita ki so ning kong try me dekar khu ki namar ba ki bu ning kong ya me ha ka jing em ba kata ka ba tam nang ta baro men pen roi ko try ya kata ka pisa ka badan hakipat
ia ka men penroi ko trai ki tiar ki kindap kin chlai hadu menum nyam ja ka sho men deker khu ko trai yu puro ke sang ge jongki men deker khu ko trai yum pniang he ke kolong ge jongki ba trai ka gasa ka tendong ge jongki trai khiu shat khiu tiu baro kin long ki badap da ke jingbam ki babha ia ka men ker khu ki ablai hallelujah ngai ngo me trai begini ki khon ki pediang me ha ke sngi agar tenge jong Jesus nong penem amen but amen trai nang ker khu ye fi unang ai bor ye fi unang pen sle ye fi da ka bor ke jang ukan nang ye ka ngo ye ka ktien nang ye pen long not ye la de nang pen dem nang pen ret nang pen thli ye la de pini iya ka kamba ka jong vlei ka jing em ka jong fi khublei shibun pilan phone pilan wan ro isakne ka jaka ka bangi don hang ni apa nong thmai nong kriam ha ka office jong ka partner ngi don ne baro istio na do sngi bar ha do ka sngi sa jan pilan wan pilan call ngi ne kendo ngi ne slok ngi ne kran ka ktien ka jong vlei wa ju tieng wan pinyo yu jisu khublei shibun amen